Shubor nakaslem jong Nnsscc Hima. Kakenhon ye lek kai nanong ba Shillong ka Shillong Lajong. Kalayo ban Korea ka jingjap ha kalimpong ye lek kai football invitation knockout football tournament arajar apulai do apusaw. Ya kabala penong daga Nnsscc Sport Social and Cultural Club. Ka jingjap jong ka Shillong Lajong kalawan hadian bakalala ban penliam no da sawgol lashi ya kakenhon ye lek kai jong ka AFC Manipur ha ka jing lek kai persha kabala long ha ka apu khandai trek ubnai no pra arajar arpulai hamadan Nnsscc. Hakatiga singi yakana man of the match la yoban kordo shanu taryang jong ka kunhon ile kai ka Shillong Lajong FC. Nakaliang ka Nnsscc kala pentip ba ka jing ile kai ka bakhatdo jong around khan riu kalong ka santrik ubanai ka lalingkot arajar arpusaw habreng ka Kith United persha yakanang kiu irat SC. Şimdi